Habakran bat kilat pathai khubor hadin ka jingya kendo yau CEM nakalyang president ka KJBWA uba generous walarpi uloong ba katay ka jinglet ya kendo jongki yau ba shela kadai hadin ba kidon ki kinhun ki balakam ba katay ka jaka sho ado ba arpu ar klur kadai ka bajabo bat ka bambiang satya ulaya thoru ba katay ka waipat ka kinhun nadu basdang kalapin ebet ban let sho ado katay ka jaka jong ka sarkar namar ba ka kwa ban beteng bet ya ka kam oddo hakarukam ka barim kumba Julia baroshi kata Nalor kata uloong ru balada ki syo ado hangte nakalyang ka sarkar kala ru yaki brio ki ban pet benya yaki masi baki dei ban long ki bakot ki bakhya bat ki bashingan yaki pat ba bakin bam do ka ka bangi ngila awan ban pensyaru hau CM kumjuk dengan keren yang gajuk hi ba ki menta kolong ba ngile kat nu ngidap daga jing kemen bangin yo ya ketika jaka odo namarkan sadai ke baningkong tam ko na is bat ya kani ka jaka odo kumut la itu dak ai om kum ka jing odo jingi ko ba men haki pot ko barim kat ba ka sarkar kam patla ban le ai kan ni ndai mentangi lap priang tidak dap hi dak jing sungul tenat adu data bangila yo ya kani modern slaughterhouse tingi la ya wer ya kata ka jingyalang ya baro hi ki dekot ki bodo hang ni po sor kam tam ko ma ka thmu hi ya ka nong ba slong bro away nilai khot iki bangine pensyai iki ba ka department ka khot banle ya kan ikatral hendrai hadien kumba nriu hadu kuman riu teli ka meeting ka bangilai khot kata surkom ila ya sung thach sisya hendrai ka rahi ka bakhadu kalong tolet ma phi ki balet ni te nginum kwa banle to kata ha ba ki kim tre banle hendrai ngi ila ya kumba kalong menta bangine ya kan ikatral hadu sisnam kalmut kadai ka ka ba kajaka ka biang pelat ka belong ba khoi ka ba snutanat hadu ata ta ka bangin tre ka ni ka kam ni dap daga jing sngol ngo kolong ba ni ki barung hang tu ki la penyat kam menta la sisnam yem syam kolong menta ndai kat kum baki kilap lai la ni sautli ot ka sigenta ndai mangi wat tang khndiat ki nong balam ta mo namar bangi dang don hidu tang khndiat ki balet ang tie si kenta ngi la ban ot nginum ong katu kat ning si kentangi ot baik khasan tali kumbaki ong ba kita kiskan hendai kat kum kanika modern slaughterhouse ka jing sna la da kirung apo pensai I ba kat nu kita ki bor ki mesin kita ki pangka ki ba uskan sim layok lat bandrung apo tang kawe hi ka balong ka ba kaduna hi ka ba mangi ngia kubur hang tu kalong kandai tang stok ndai kat adu mentang ilang ai keren hi ka department bahkan lek kham kloy ka stok namar ka stok ka tu ka bada kedan mentang tu ka dai tang ka leriach ka bangin hapan bu lak nu kat ar kita syaban ot ye ki masi